Resisten biang perlong an pemlai phi ka khobor jing ka khwai do kha ni ka fishing competition ka bangala ju punna himan kapor kan ne par ka dei ka chaka jong kan ne jing pen ni khwai kan dei ha lai ker hong kapung jong iba e khar thang mau baju khot ich padu soyong hajan kamadan tsm balapan yai da iba e khar thang mau hi iba dei trai pung bat kene kan dei ka sen baar ka baju ai khwai mentau snem te kidok kha ki dang bon hi te namar kim ju ai khwai sngi re kane kapung ban on khwai ro ha paro lai tali kine kipung te ka price ka tarik kan long lai phawai tarik nai ba phra ar jar or phosau kapon na do khandai beje khandai siteng men stem bat hado lai beje na phai sngi tiket kan long 1000 uwe run wiang bat uwe khwai price beneng kong kan dei arlang bat ke price ke baar hado ke banyo kan dei silak kawe te ke price ke bapra kan long lai peujar ke price ba khandai dei peujar bat ke price ke ba peu kan dei 1000 ke te kan don ro ka consolation price mo kan don hado ar peudli kata nado ke beneng kong hado ke baar peu pinyo ar hajar marwai te ande tiket ha ka lai peu trik ubna bapra arjar pusa ut ke sngi shwa jong lai peu lai phwai sngi shwa ke sngi khwai mo ha ka por ar beje na phai sngi on sam shwa tang da ki temporary sticker bat shikenta ka temporary sticker kan kun hapo lai beje na phai sngi Sisen bala dap ki price kirawon kim dei ban penthut ya ka jing ya ka khwai do kha ka jing ya ka khwai kan yai be shakman nalor ki do khara rim nalor ki do kharim anthe thamai khandai quintal ha ka ar pulai tarik ubnai bopra ar hajar ar pasau ha ka por men step khandai quintal kin the thamai mo kan long khandai spa kilo kam do bon than rama ta te on shem bantheu ya amsha bantheu ya ka silver cup ta bujulong hi amsha ban psa jing bam kat bam pat dei ka por khwai tar bujulong hi te dapi ko ban tip kham nya don te ki number phone ha te sautali la ban phone hai te number kan don ro ka lucky draw makin penle ha kata ka sngi ka por le kai kan dai ar baje siteng na phai sngi ka price banam kong kin ai arlang ka price ba ar kin ai sa phajar bar ka price balai kin ai tang si phajar ka daur jang ka tiket ka long kumne la dapi thet si tiket ka long ar spa tangka dapi thet pa lai tiket ka long san spa tangka te dang kham ha ba thet san spa tangka ma amsha bande ja lanesha hakate kapung la don kidukan bala ai wai kane kala sngobiang ai skade en martan kiba shude kulmar kum to klem da ya sim jing bit mo pen to nong no i to ki bala sim wai te tang kane hi perlo khle shibon na phila pe je video changa hada bokot ngai scam phin ya dan bak ban ya era ekane ka price hado kat kine ki jing bon tali hado shphautali mat consolation price hado ar phautali rangkat ka loki draw ro ka bado ar lak tangka te khle shibon na perlo ba phila pe video nga bokot changa hado bokot sa bhawan ongklet ban share ban like subscribe ya kane video changa shaki perlok jong phi khnang ba ya makiro dan ki bakwa ban le shakadai kapung ban le khwai ban ya ban talem hangne tang ka tahi kule shibon